To sngap ïa kane ka video haduh katno ka bor jong ka jingbamsap ka ktah ïa ka jylla, ïa ka jaitbynriew bad ïa ngi kum ki riew paidbah. Ka daw jong ka jingbamsap, ka jingbampong ka la pynlong ïa ka jylla, ïa ka jaitbynriew, ïa ki riew paidbah ban kylla sha ka jingduk bad ka jinghiran lut ha ka ïoh ka kot, ha ka jylla bad ha ka jaitbynriew. Katba dang mih ki sngi ki por ha kaba ka jingbamsap, ka jingbampong ka la don bad ka la sdang naduh ki por kiba mynshuwa. Ka jingdawa bad ka jingpan baisha commission na ki briew kiba don ha ka bor haba wan kino kino ki kam pynroi ne ki projek bapher bapher sha ki paidbah, la ki dei kiba bei tyngka da ka sorkar jylla ne ka sorkar pdeng. Ka jingtuh, ka jinglute im im peit peit ïa ka hok u duk u suk katba dang mih ki sngi ka la nang jur bad ka bamsap ka bampong ka la kylla long kum ka jingpang bampong kansar ka bym lah shuh ban pynkoit. Kane ka jingpang bamsap bampong ka la long ruh kum ka jingpang ïabit ha kine ki sngi, ha kaba ka jingtuh jinglute ïa ka hok ki paidbah da ki briew kiba bat ïa u lakam synshar, kiba don ha ka bor bad kiba ha khlieh ruh, kumba ngi ong ki high level, ka jur bha ha kine ki sngi bad ym lah ban len ba ka dei ka jingjur palat ka bamsap ka bampong. Ka la pynlong bun ki kam pynroi bad ki projek bapher bapher ba ki shu jah rngai noh shiteng lynti bad sah khongreng, kaba la pynlong pat ïa ka jylla bad ïa ka jaitbynriew ba kan sah dien ha baroh ki liang. To sngap ruh ïa kane ka jingkren kaba lyngkot i Bah Ardent Miller Basaiawmoit shaphang ka bamsap ka bampong. Ka bamsap, lada ngi kren ïa ka jingktah jong ka bamsap, ngan ong ïa phi, ngam tip phi lah ne em ban ap lada ngi kren kumno ka bamsap ka ktah. Ka bamsap ka dei ka jingpang kaba shyrkhei, ka ban bam duh, ka ban pynduh mynsiem, ka ban pynnoh mynsiem naduh ki khynnah samla haduh kiba la tymmen. Une u khynnah samla uba la pynkhreh ïa lade ban ïaleh ïa ka exam. Namar ka bamsap lait noh kata ka jingkylli shuwa ban ïaleh exam. U briew ba la kyrmen ba tang lyngba kane ka exam ngan lah ban pass ïa kane ka test, nga ïoh ban ïa pule doktor, bad ynda nga la long doktor ngan kyrshan ïa ka ïing ka sem, ngan shakri ïa ka imlang sahlang, ngan don ka jingshngaiñ ïa ka jingim, kata ka la ka kut noh tang namar ki kam bamsap. Ha kane kaba la dep mynta kane haba ki leak kita ki jingkylli, mo, la ban pynsangeh noh ïa kata ka exam NEET. Saw ngut ki samla ki la shim noh ïa la ka jong ka jingim. Namar ba ki, ba ka la dum kata ka lawei jong ki. Kane ka dei kaba nga la pynkhreh shitom. Hynrei ha kata ka por pynban ka wan jia kum kane. Kaei kaban jia? Namar kata ïa ki khun ki kti jong ngi, lada ngim ïeng, lada ka mih ka Voice of the People Party ba ngin pynbna ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ko ki paidbah ba ïeit. Namar kata ka jingwan ka jong ngi ha kane ka por kam dei ba ngi wan tang namar kata ka MP, ka election shiteng samoi ha kane ka MP. Hynrei ngi wan ban pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad kum ka party ngi ong ba ngim kwah, ngim pyrkhat tang ïa kata ka election. Kumba la don kiba kynnoh ïa ngi, oh, ba kine ki seng ki dei tang ki seng tit. Namar ba la jan ka election la mih kine ki seng tit kumba ki tit lyiur, kumba wan ka lyiur kumta mih ki tit sha khlaw. Em, ngi ong ngim dei ka seng tit, ba ngi la pynshisha sha ka pyrthei ba ngim dei ka seng tit. Bad ngim kut tang na ka bynta ka election, hynrei ngi la ïakhun ruh kumno ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. O, ngi sngewtynnat ban ïathuh khana ba u Naga uba ïatylli, ngi sngewtynnat ban ïathuh khana ba u Mizo uba ïatylli, ngi sngewtynnat ban ïathuh khana ba u Garo uba ïatylli. Hynrei da poi sha ka jaitbynriew jong ngi ngi ong, o, ngi Khasi te eh phi ban ïatylli. Ngim ju pynsngap ïa kaba kum kata. Namar kata ngi leit ngi ïakhun doh ïap ba ngi ong ngi donkam ban sngewthuh ba ngi donkam ïa ka jingïatylli. Haba ka jingïatylli ka don, ka jingkhlaiñ ka wan. Bad haba ka jaitbynriew ka khlaiñ, ym don ban peit poh ïa ngi. Na kata ngi leit kylleng kylleng, ngi ong Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Nongtrai, u Muliang, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Bad ngi sngewtynnat ba shisha ka wan dur kata ka jingïatylli ha ka jaitbynriew jong ngi. Leit mynta shapoh, phi wan sha Them Ri Bhoi, u Prah u Sawa, leit sha thaiñ Sepngi, u Prah u Sawa, leit sha Mihngi, u Prah u Sawa, kiew sha Jaintia Hills, u Prah u Sawa. Ka Voice of the People Party ka la teh song mynta.